Shubor nakaslem jong unongsan hima. Daki spangut ay ki breu ki banabar jela bat ki basuan buhay snong hapo upuru sam jong kejela Meghalaya nakabashim ka bushwa naki jaka ki badan hak haput bat ka Assam kilayo ka jing itho na usem ka raj marwet kabahap hapo ka hima melim ribhoy district da ka baula ai sernot yaki ne kita ki no objection certificate but kamru baki dai ki scheduled tribe lakinno ka Hanyo Trap Integrated Territorial Organization nakateka district daga jingyo ya kita ki sernot ba pher kita ki barjala ki bakinthop nadu ki kuki Meitei Boro but Assamese kilayo laru hado ban the yala ki jaka puta jongki but register ya ka khndo ka siam katkum uba keni nongrum uba general secretary jongka Hitori Bhoi district unit haba kren but nonglum khubor uliatho batang Mario jingtip halor kata jingle sop jong tu em marwet ka seng kala penlong daga jingwat jingtip lingba ka hok wat jingtip na ka right to information but lamp yiki jingshisha but kumta menta ka sngi ka seng kala ujorno sa ka office jong deputy CEM ka KHADC uba pensingan NSM ba untuk kelar lem halor kata ka kam but ru ban le ya ka badan kam Pengina kalian ka hito riboy ka sngi dia menglawan kudu ya kudu Jom ke HDC ba PNCM balor ngelawan ai kata kadulir ke ba dei halor ini dikam ki bala ai ya kenika dulir ki NOC ya ni non tribal ki bade apo kat them marwen karena kalian ini ya kendu lu usim them marwen agini gising bala dem karena kalian usim jong marwen la ong ba kajing ai tu ke NOC dan ban kalong ba lor ba kita schedule try hindi na kalian ka jongi ni sim na anidan ka kajing smokia ba kini kinon tribal gibadi kita schedule try na kawai ka jaka na kawai ka ri jongki batin wan ban buhay sinong ban wan thiet do e ka jaka ka badan na kani gari khasi jongi ni snow ba kalong ka ba bakala ka bakta ye gari khasi ka jongi hindi na kalian juga jong PM CM mentah kesini CM jong KCDC nila yakan halor kani kapang lo ngi ban simkia halor kani kapang ba in penbet katum kata ka kendon hukum trikam jong ka Supreme Court ro kabaladen katum ka riti sensya apo ka Jakarta kani kasi makin sa penbet makin sa sim kata ka NDA ka action kabaya ha halor kani kapang kumpa ka nomut kidon kita kiba yo ban kam kum kita ki ST ate hathai kadung ka RTI ka bangi layo pandu makani ka bakilayo e NOC bat ban bindon ya kadulir ka jaka hangi ka poi kumada ka sispak tam ye de kani ka NOC bawo e milade diba layo no si marwen kamu si marwen na kalian su pin sisabi ba kita ide ki ST hoy na kalian jong si marwen ula pin sisha ba kita ki ST kila pangkit jaka man buhay sinong kani kasi jongi namar ba kai ka ba kiki wan kita ula ai kan usi ong ba kani ka napo police office kila pan register ya jaka ide banle ya ka district ya ka DC office kenang ba lado ai mau ada di ba kamla ko pinum register ya ka jaka kinjat pisla ban batai ngi katu kat de ki jat ke ba pila ban tep ba kita ki brui ki bon kam kum ki ST hang tei bu ong si marwat ro kum ki jat ayu kita bat ki badai na ai kita ki bangin alam ya kat kum ka RTI ki de ki kuki ki Meitei bat kum ki Boro ro ki dan ni kita ki ba khambon ki Assamese ki dan ni ki wei artali ki ni layo abok RTI kita